ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong Uklor Ïalehkai Phutbol bapau jong ka jilla batkari India hi barok kawai Eugene son lingdo ula penpau balada jia baki patba jong ka mau phalang constituency ki jit yau kum UMLA jong ki unhab ban Sangeh no ne ki Lympung Ïalehkai Phutbol naba unhab ban pendek jingmut no hakakam syakri patba ban pendep ya ki kam ki ba Shiteng jong ukpa jong uba sentar kelasun UMLA ka mau phalang ubala khlat no habaya keren bat Eugene son ula ong balada usha jit unom la shu bandang Ïalehkai ki Lympung Phutbol ba pher kumu professional player Hanrai kumu nong Ïalehkai Phutbol pan undang peteng ya ki jing Ïalehkai Phutbol kum ka jingkilan men Eugene son ubala rai ban yakun menta na ka Seng United Democratic Party ula penpau baki don shibun ba ki kam ki ba Shiteng ki ba ukpa jong uthmu ban pendem bat kadai ka benta jong kumu khun rang ba ban pendep kat ki ba ula ban le ka kalong ka ba along ba yakun tim he nom na te hendai ngin ya persang naka yang kejongi bangin lekat bangila man pesok tu ikip ba ya ka jing tumu kejongi nam ta kalawai kejongi bat nga kremen ba kajing kepat ka jing pini kelenti jongi ki bakan pesok tu iki ba ke bangi kwa ban le na benta kalawai kejongi kan long ka jingmu kajing perkat kejongi ba hakasgi ba kitab bud bakin dan kata kajing sungsngan bahana kitab ka bakong sale kadai ba kumba ngi ia po football ka grassroots kadai ka ba kong sale kumjo i aki Ïalehkai ba per badan ngani ka jela la bangi hapmi khmat na ngani jela ban la yakun ha national level ne bangin train nai khna ba kinmi Ïalehkai ha ka international level ru kasam ru ngidang red ndai ta ka liang ka sports ndai ka liang ka put ka tem Cuma kasyat, kayak gini ki, orang ki extracurricular activities, kayak bangila, ban yalam nanti ki nado baki dangret kenang ba, ka bakin dah he, kiladan kata ka experience, kiladan kata ka passion, ba kani hi kasap ka jongki, kan yalam nanti ki hakajingin bahadin. Kembali ala ong, kerana je ba hari mata kadi lalong nak kun jong, ki kun jong ipa, belaseng, main play kalat kelanti kena nak ada jela bakin yolat. Ban ini ialah kasap kejongki apa karensan Ïalehkai Phutbol polo kena ba maki kini yo ban represent ya ka state ba ya kari kunjo kembali alam i inyai beteng kum ka kam ba ilasang ipa ta ngakwa hi ban budden bat kembali trang mi kwa ya ka madan ka ba pet ba biang ba kena jungi ba kini yo Ïalehkai te akmi lentiru bangin yo kalat kelinti bangin yo ban pendek ka madan dan ba kena saisian kinyo Ïalehkai biang na taka first club kalong ka ba hi anta nomor ba ngim dan por te sakat ka konsensi ru ba he te akar pat ki pa ru ba na kal yang jonga ngal lekar bangala antur shikmat bani kendo ani ya sngap ya ka sur ki pa ke hi dan kam ke ka bangala hi maka kapor ka bakim tengah syukur part upaya kata pat was mau teng yang ngila ban miss nak kisnong tengel yang amla ban wan hi dala de kimi nak kibai ki ban le bujili hangaru tengah syukur part bakin ya don dekat lang bat kiru bakin ai ka jikar tam syakri pat ba kam dai ka basuk te kadai ka ba bakhya te akwa hi bangan long tonong khmat ubala ban sensar ba ubala ban yarap bala ban donpor matak pada orang song tu cakap konstituensi. Football te ngan habdan ipor, sistem stadion yo Ïalehkai melen, maka football ka de ka kom ka ding e jonga ka baningkong te, man shu sangat sendat tu ka mde ka basuk, ndrei man shu Ïalehkai melen tu bagi perlok perjor bahayang basem te akwahi. Habang la shim ya ka ne senjam te obi la sotu ya ka lawai ka sya baka jing Ïalehkai Phutbol te kumu professional football player te kam la long show